Yero itrai. Hallelujah. Goki long kpa. Hakan ika por ke bakenta. Ngadon ban ong ifi. Ngadon ban yatu ipi. Ngadon ban pensngau. Hapadeng jong pi jong kan ika por ke bakenta. Ya ka ai ka ba mensim utrai. Upen ki ika donut jonga. Uken tui ke mensim jonga. Ban ong hapadeng jong pi. Hakan ika por ke bakenta. Mensim utrai. Mensim khoi ublai. Ong kumne. Ublai uwat yapi. Ko kilong kapa. Ublai udon kam kerki yapi. Ko long kapa. Hangno pidon. To yit yelade. Bat to pek yelade. To keli yelade. Bat to bishar yelade. Hangno pidon. Nga ong yapi ublai wat yapi. Ublai udon kam kerki yapi. Hakini ki sngi. Hakini ki ya. Hakini ki por. Keba kaddu. Keba menta. Hangno pidon. Kolong kpa. To yit yelade. Bat to pej yelade. To keli yelade. To bishar yelade. Hangno pidon. Duai. Naga jaka keba pidon. Pendam yelade ki kejat ke jong trai. Naga jaka keba pidon. Ong yo Jisu. Ong yo trai. Ong yo blai. Ablai jonga. Ngahang ni ngadon. Ngahang ni ngadon. Pai shoblai. Kmet shoblai. Pai shoblai. Yet shoblai. Lenyar shoblai. Perta shoblai. Ong ablai jonga. Atrai jonga. Aji subai jonga. Ngahang ni ngadon. Kolong kami. Ublai uwat yapi. Ublai udon kam kerki yapi. Hakan ika por ke bekanta. Hang no pidon kolong kami. To yit yelade. Bat to pek yelade. To bishar yelade. Bat to kali yelade. Hang no pidon. Hakan ika por nga ong yapi. Pendam yelade ki kejat ke jong trai. Pai shoblai. Ong yo Jisu. Ong yo trai. Ong yo blai. Ablai. Nga hang ni ngadon. Hang ni ngadon trai. Medon kam ya nga hang ni ngadon. Nga ong yapi. Ublai. Uwat iki breu. Ublai udon kam kerki iki breu. Hagini si. Hagini ki ya. Hagini ki por. Kime kado. Ublai udon kam kerki iki breu. Ublai udon kam kerki iki. Hagini ki si. Hagini ki ya. Kime kado. Ublai ong. Hangno medon. Hangno pidon. Ngadon kam yapi. To puli lang bat nga kanay kapor. Nakaktiin ka jong try. Lada. Kaktiin jong blay ka don hajan jong pi. Shim ni kaktiin jong blay. Shim ni ka Bible. Bat to puli. Pin sham ni ka jingkar ko. Pin yok mat ni ka jingkar ko. Pin yok pediang ka jingkar ko. Lengba. Kanay kaktiin ka jong blay. Ha kanay kapor. Ha kanay ka kenta. Kabenta na kaktiin ka joblay. Kabangadan ban puli. Kabangadan ban pensnyaw. Kabangadan ban yato yapi. Kabangadan ban ong yapi. Ko kilong kapa. Ko kilong kami. Haga na kakenta. To syash ko na kaktiin joblay. Bantu snap na kaktiin ka joblay. Bantu ay jaka na kaktiin ka joblay. Bantu pediang na kaktiin ka joblay. Haka na kakenta. Nagajaka ka pidon. Nagajaka ka pidon. To snap na kaktiin joblay. To shashkor na kaktiin ka joblay. Haka na kapor ka kakenta. Na ong yapi. Kabenta na kaktiin ka joblay. Na Genesis
lai kalanong kadakhat kabakandai sechisin nga ong yepi sechisin nga nyatu yepi na Genesis lai kalanong kadakhat kabakandai puli lang bat nga ha kanakapor yun nagkaktiin ka jong utray ang kumne te utray ubaw blay ula khat yaw Adam bat ula ang hao Medon Syai ko Adam ko langkpa ko Adam Medon Syai balay boblay uwad yaw Adam namar ba ulaja nagakper ka jingsuk nagakper jang jingkamen nagakper ba pangat nagakper bandan jingpang jingsitam nagakper bandan ka jingsuk badagakper badan bandan ka jingsit nagakper badap daga jingsuk badap tang daga jingkamen badap tang gataga jingpangat haleluya uja nagakper Eden haba uja nang ta ublay uyoi utray uyoi ulong kpao balabu umdan syua ka kper ulaja na ka jing suk ka jong blay ulaja na ka jing kemen ka jong blay ulaja na ka jing pendap ka jong blay ulaja na ka jing don ringkat jong blay ulaja na ka jing pensle jong blay ulaja na ka jing adai baru blay ulaja na ka man ka jong blay ulajingai na ka plan ka jong blay dai ta ka daw ublay wad you nulong kpa ublay wad yo breu daga bau om kumne medon syai ngadon kam yame kolong kpa hang no fidon to yit yelade ha kanek apo u Adam ha baula ja nak kper ulat buri yelade utrai wat ya utrai wat ya Uang yo ko Adam syai medon ngadon kam kerki iyame ngadon kam kerki iyame namar melaja na ka jing suk ka jong ublay melaja na ka jing kemen melaja na ka jing suk melaja na ka jing pendap ka jonga melaja na ka jing orang kat ka jonga melaja na ka man ka jonga shano syai ko medon Aingo iyo belai Aingo iyo try U Adam uyo snyau ika jingkot ke jong belai U syak skor ika jingkot ke jong try Uyo snyau ika jingkot jong belai U syak skor ika jingkot ke jong try U jubab syau belai U jubab syau try Ungko try Ngahang ni ngadon Namar ngala ringkang yame Namar ngala ringkang yame ngala landat yame ngala pensngau si yame ngala lepop atrai jisu ngala lerany ngala snyau lerany ngala snyau babe namar ngala jingai naga taga jingadai batme ngala jingai naga jing suk ke jome ngala jingai naga plan ke jome ngala jingai naga man ke jome ngala jingai naga ta ke jingem kebaya kan kom kaman ke jome ngala snyau syateng yame ngala snyau syarkai ngala snyau babe atrai ngahang ne ngadon haleluya ublay jongi udang snyau sun ayu Adam ublay jongi udang isun ayu Adam hagade ka por ka kubor kabangawan roh hapdeng jong pikir longkpa ko kilongkpa ublay uwat yafi ublay udan kam kerki yapi hagin ki sngi ke bakat do hagin ki ya ke bakat do lada pia I lade pila jingai ne ka jingsuk ka jong ublay pila jingai ne ka taka jinga dai bakaman jong utrai pila kan ria ne ka jingkemen ka jong ublay pi jingai ne ka sang ka jong utrai pila jingai na ublay pila sakama unau soitan hagni ki singi bakat do troy dan borba upen sakama ki breo
Udah peseng teman. Uba peniak lat yo breu bat ubelai. Naduk kini ki breu ki banding kong. Haduk kini ki ya. Haduk kini ki sengi. Udang tray dan bor. Hagan ka por. Long pa. Lada pi iga GM jong fi. Pila jingai na ubelai. Pila jingai na jing suk jong belai. Pila jingai na ka jing kemen jong try. Pila jingai na ka taga jing day bad belai. Pila sa kama na ubelai. Pila jingai na ka sam ka jong try. Utry uang hang no fidan. Ngadon kam ye fi. Duai na jika syong ba fidan. Duai na ka jaka ka ba fidan. Ang try Jisu. Jubab syo belai. Komba u Adam. Uya snyau ka jing keren belai. Uya snyau ka jing khat jong belai. Uya snyau ka ketien ka jong try. Ko try. Nga siap ting ya me. Hagan ka por nga ong pi kilong pa. Nga ong pi kilong kami. Naka jaka ka fidan. Ang try Jisu. Nga mat jenjan. Nga kenduk jing Nga syam jing Nga dana pedeng ke jing Nama ar ke de jing rengkang jong ai ka mon ke jong ba. Nga hang ne nga don. Try Jisu. Khot yo Jisu. Khot yo blai. A blai jong hang ne nga don. Try me yo snyau ya nga. Hang ne nga don. Wan ha don hut jong Wan ha ka don hut jong nga pediang ya me. Nga ong ifi. U Jisu. How pi khot. U tip ye pi u yo i fi. Na ka jaka. Ka ba fi don. Kumbo ong. Hai me don. Ong ha o. Try. Hang ne nga don. Kolang kami. Ong ha try. Try. Hang ne nga don. Metip ya nga. Metip ya nga. Hang ne nga don. Lada pi i la de. Pila jingai. Nega jing suk ka jong try. Pen kaloi la de ka nega por nga ong ipi. Mare syau belai. Mare syau Jisu. Mare chika jing suk ka jong. Lada pi i la de. Pila jingai. Nega jing kemen ka jong try. Mare syau belai. Mare syika jing kemen ka jong try. Lada pi i la de. Pila jingai nau belai. Kolong kepa, kolong kami. Lada pi i la de. Pila jingai nau belai. Mare keloi. Syau belai. Mare keloi syau belai. Wat buteng syau. Kapor kadam syak ye pi. Kapor. Nga ong ye pi. Shisha. Ban buteng kamlong ye pi. Kal kerki palak kapor. Mare keloi ke jingem jang pi syau try Jisu. Syua bun kang no ika taga jingkang. Mare keloi rong no ke cika kerdap jang jing penem jang belai. Mare keloi. Lada pi iba ke jingem jang pi. Pi dan ka pop. Nga ong pi kalah bemut. Pan map keloi ki pop jang pi. U Adam u yo i la de. U la lek pop. U pan map keloi. U yo suk keloi. U pendam yela dia khamat job lai. Nga ong pi ro. Pendam yela dia khamat Jisu. Penrit yela dia khamat Jisu. Pan map ki pop jong pi. Keloi. Nang don ka jing isnai jong belai. Nang don ka ta ka jing isnai ke jong try. Dang don ka jing map ke jong belai. Pan map keloi. Kiring kang ke jong pi. Pan map keloi ke jing duna jong pi. Pan map keloi ki pop jong pi. Pan map keloi ke jing palat ke jong pi. Yesu keloi badu belai. Mare keloi syau Jisu. Pet mare keloi. Syau try. Wat penslam. Wat artatien. Wat buteng. Yo ka jing syukurkan lap ye fi. Mare keloi kolong kepa. Mare keloi kolong kami. Syau try. Jisu Christ. Udan kam kerki ye fi. Hakin ki sing. Hakin ki ya. Ke bakat tu. Nga ong ye fi pitip na am. Ublai e ye fi. Ublai singau sun ye fi. Ublay badap daga jing Ublay badap daga jing isunay. Namar ulong ubabha.
Shisha ulong babah, ulong bakuat, ulong bahak, ulong bajanai, ubam dan jingduna. Hai pinyok kat une ublay, kat une ujisu. Haleluya. Ujisu ulong bakordor bah. Ujisu ulong barandor bah. Ujisu ubadan kam yang ubadan kam ya fi. Palat ega ksiar, palat ega rupa, palat bani kai baro ngawang pi bakam koridor, udah ujisu, udah ublay ega jingam jong fi. Kini ka jingam ba pim, kini ka jingam ka ba pi ring mensim ka pi tan mensim, kini ka jingam ba ngiem ka ka do, ubakam koridor, bat uba koridor tama ka jingam jongi, kabalong, kabadai yang ai, ya pi udah ujisu, ngawang pi ba ka jingam jong pi, lalu ka long klamu jisu, kolok ba ka balek no bat ka sap ka jingam jong pi, lalu ka long klamu jisu, dai ka daw, ujisu, ulong ba koridor ba. Ubadan kamba haga GM ka jonga bat haga GM jong fi pitiap na utrai jisu angkum no to ini pulih hang ne pinlap naga gospel jong uyonis katsan kaladong kada khat ka ba khat reu pulih lang bat nga sngap ani ketien jong blai ka ba ka angkum ne pim syam la jit ya nga handrai nga ngala jit ya pi bat ngala thum ya pi bat pin yo ya lek bat seso bat usok jong pi ba unyo ayai ne bat kai ru ba pin pan nau tau kupa haga kerteng jonga un ai keng hafi ki menjur ne ketin jong trai ong lang bat nga ya roi trai haleluya ublain kerkhui pi ublay undon rengkat lem naga jaga ka fidon ngasngau tiang ni kentien ngasngau bang ni kentien ka ai ka jing tengen ka ai ka jing kemen kawan ra ka jing sok kawan ra ka pendap ka danut jenga ka badap ka baslai ka bangamut ka bangan syat kemen no habang yo snyau ni kentien ngaong ipi naduk ka kepok ka kemi ke jong fi utrai la itu ifi naduk pim syam la itu utrai la itu ifi pim syam la jit ya nga handrai ngate nga jit ifi ban syakri utrai haleluya ublai ui ya nga ui je pi ujit ya nga ujit ya pi ujit ya ngi bangin long kita ki syakri ba pinlong kita ki ban syakri ban ai ka jing syakri ban long kita ki syakri ban syakri ya ubelai haleluya ka jing syakri belai ka jing syakri ya ubelai ban syakri ya ubelai kalau ka ba koridor haleluya ka de ka ba koridor bang ong pi tang ki ba mat ken tiap de kita tang ki ba mat ken syam me kata tang ki ba mat ken sngau thu e kata ka jing syakri belai ka de ka ba koridor ba bat ka ba ramdor ba bat ka ba dan kam me ngai pi haleluya pim syam la jit ya nga la jit ya fi haga ka por ka bekanta ka kubor nga ong ye pi nga wan ra ka por ka bekanta ban pensnyo pedeng jong pi ban ya thu e pi kelong kpa ban ya thu e pi kelong kami utrai jisu ublai jonga jong pi udah kwa ye ngai pi baru udah kwa ban syong ban dap kerai ka jingam jonga ka jong pi kalong kom ne ublai uwat ye pi ublai udan kam karki ya fi pi don hangno ong yo try naga jaka pi don try nga hang de nga don try me tip ya nga try me yo i ya nga ngam syam le itu ya me itu ya nga ngam pat syam la jid ya me re me la jid ya nga try nga don hang ne ya raban ma be jing parat jonga ma be jing juna jonga ma be jing ringkang jonga ma be pop jonga sa jonga pen khoi ya nga ablai nga don hang ne try maaf ya nga sa ya nga pen khoi ya nga nado menta try nado menta ablai nga ong ya pi kolong kpa haleluya kolong kami hagare ka por nga ong ifi shim karai
bat sim ke jingkot jingmot ban len lade ban syakriyo jiso ban bot yo jiso nga ong ipi le e kata kabau blay kwa ifi kabau blay mon ifi syakriyo try kat kum ka mon ka jong o syakriyo blay kat kum ka tin ka jong blay nga ong ipi ya ikalanti utray jiso ong jisu na ka gospel jong Yohanes kat sao de khat ka ban reo ngalong kalanti bat ka jing sishade ka jingem om dan bawa nak pahan rai tang dangahe nga ong ipi how pi shekrio blai shekrio try jeba kat kum ka bau blai ula keren yang ngai pi nak ka ketien jong kalanti ka jo blai kadai ka ka ketien jong try how pi ya ji kalanti ka jo blai ya kat kum ka ketien jong blai Habi kongo yo blay, kongo yo ketien ke jong try. Syakri yo blay, kat kum ke ketien ke jong try. Hallelujah. Nga ong ifi. Rai no mentah. Kut jingmut no mentah. Ong try jisu. Ngala rai, bat ngala kut jingmut. Ban syakri ya meh, ban bot ya meh, ban le ekamon jong meh. Ban im bat me, ban yat bat me, ban syak si tomro na ka bantah ka jong me. Atrai jisu. Ngala roi ngala kut jingmon. Ban len lade. Ngahang ne ngadon. Yarap trai nga. Yarap jisu nga. Yarap belai nga. Ngahang ne ngadon. Ong yu trai jisu. Hagane ka por. Ngan duai mata jong pi. Kolong kepa. Ublay wat ifi. Ublay don kam kerki ifi. Hagan kisi bakatto. Golong kami. Ublay wat ifi. Ublay don kam kerki ifi. Hagan kisi bakatto. Duai. Naka jaga gawa fidan. Pendam ki klik jong fi. Hallelujah. Golong kepa. Golong kami. Kogi kon samla. Pendam ki klik jong fi. Pendami klik jong pi. Duai. Ong yu try jisu. Ablay jong nga hang ne ngadon. Try hang ne ngadon. Mewat ya nga. Medon kam kerki ya nga. Nga hang ne ngadon. Pendam ki kok su jong pi. Ong wan try jisu. Nga pli ka jing khang ka donut jong nga. Wan ha donut jong nga. Shime ka jing em jong nga. Wan men sim koi. Naduk mentah ngan pediang ya meh. Naduk mentah. Men sin syar ga jing em jong ah. Bangan om ken riak syuk na ka jing sup jong meh. Bangan om ken riak syuk na kata ka jing kemen jong meh. Bangan om ken riak syuk na kata ka mon jong meh. Ka bangan om ken riak syuk na ka jing pendap jong meh. Ka bangan om ken riak syuk na kata kau mela buk yang ah, hakat huay ke jong me, hakat sem jong me, nganam kan riak syok, atrai, ngalong ayu, lem demen bat yang ah, jisu hang ne ngadon, nadu mentang ngala rai, bat ngala kod jingmot, ban len lade, ban bot ya me, ban syakri ya me. Ban kok ngok ya meh. Ban le ekamon jong meh. Ban ya ikalanti ke jong meh. Ban kok ngok ikaketien ke jong meh. Ngala rai, ngala kot jing mod. Ngalen le de. Naduk mentah trai jisu. Duai jika syong jong fi. Tung ni duai mentah jong fi. Hallelujah. Trai jisu. Ngaduai mentah gini ke long kepa. Ngaduai mentah gini ke long kemi. Ngaduai mentah ni kon samla. Hagan ko jaka aga bakidon. Me tip iki me yo iki ablai jonga. Me wat iki. Me don kam kerki iki. Haga jaka aga bakidon. Kila kaang kila yam, kila lanyar. Ka me tip iki ablai jonga.
Hagane kan tra ko try jiso. Shimti ga jingem ga jonki. Yarap ega jingem jonki, isnai ga jingem ga jonki, siang snai ga jingem ga jonki, hagar ga kantra, bagar ga jingem jonki, ablai ga men yo kanti ga jingem ga jonki, troy ga kantra ga doy, men kta eki, troy ga men yarap eki, troy ga men isnai eki, troy ga men siang snai eki, troy men penem eki, troy men side eki, troy men penkoy eki, troy men mab eki, troy men yarap eki, ablai jonga, men ra eki, siga twai ga jongme, ye ka ga rai, eka bagi lakon jenggot, mek tiap try, eka bagi long ni breu, ban bod ya be, ban syakri ya be, ban kongo ya be, ban yai ko mek tin jo me, try ya rabeki, try isnaila meki, try singal snaila meki, oblay ngadwai, hallelujah, rabashande, ralamasoko rabakayanda rabashande, try isnaila meki blay jonga, ko pa be jonga, ko blay badan bor, ko blay bakraw bor. Kabaram nga ay syame. Kajingo na me ko try. Oh, kajingo baro syame blay jonga. Na me ko blay kadapan kini baro. Kerteng Jisu. Amen. Yaro itry. Hallelujah. Ko kilong ko pa. Kanay ka kubor na kapor nga pensingaw ipi. Kanay ka kubor na kapor nga wanruang. Ban yatu ipi. Ban ong nga pedeng jong pi. Kilong kami. Kiba sengap, kiba syashkor. Ublen kerkui fi. Ublen don rengkat lembat fi. Ublen pen syaj bor fi. Nyen say kendo. Hawe pat kapor. Anda umun simutrai. Udang aiki kubor. Nganang yok ban wan syapi. Dan yai pen senyaw. Yai pen ken mau. Yai yatu fi. Hagan kapor. Nga ong fi. Ya shirlem kena ke kubor. Sigi paramar janjang fi. Lene. Ki parlok para jor jong fi ublen kar khoi fi nam ta ka boram jong